la wai ke Egypt hang nete lasdang pau rengkeu ki jing shisha halor ke jing kno to ye ka jing job jong ka Argentina hip dang sngaw ba bat ai ko ble yapi suggestion shakane ke video ka jing kerpat ya ki paralok ki bampat depan subscribe sngaw ba ban yon tu subscribe button yapi ki brang wan thamai hakane ke channel kumba barok nangi ngitip yakane bakari Egypt hadin bakalamat ya kanamram hakmat jong kari Argentina kalale dek official complaint sya ka FIFA dek baong ba ka jingjob jong ka Argentina kadai ke jingle to lane ke jing shele shiliang jong uri free pat kumjoro jong ka FIFA nakata kadau kari Argentina kan sala ban pelem ya kari Egypt hakane ke jingele kai hakane karau 16 jong ka FIFA welcome om tang complaint hanre haki babon ba kinong kersan jong kari Egypt ado coach kirang yele kai bat kiwe de kham tam le ka basngaw lengo wat haki fan leni kinong kersan jong Cristiano Ronaldo kilapan mi yaki kentien hakaba kilaong baka jingjob jong ka Argentina kadai ka jingesha shiliang ka jingba pisa jong uri free negeri Argentina nakata kadau uri free ulele to hakane ka jingele kai haka jing shisha kadai kari Egypt ka banjob hakane ka jingele kai hanre dede ka jingle to bat ka jingle arsap jong uri free ka Argentina kan sala ban pelem ya kari Egypt hakane ka jingle kai hanre ki basaki bat ki papai ya kane ka jingle kai klam dodon kano ka jingle sha aliang kitip bat ki yoi ka ai ka bajia hakane ka jingle kai kadai ka jingle thok nei kadai ka jingjob ka basisha jong kari Argentina bat hadin ba kari Egypt kala depan komplain ya kene ke jing keno tu jongka ya kari Argentina ke FBI ro kala shimkhia ya kene ke kam hakaba kala le investigation lene kala tokit bat kala pej benya ya kene ke kam ke bala keno da kari Egypt hande kat kum ke investigate lane ke jing tokit ke jing pej benya jongka kam shem keno ke basneu halor ke Argentina bat kum joro kam shem ya keno ke kam ke ba uri free ulele tu lane ulele shiliang nekbenta kari Argentina hakane ke jingele kai hakaba katkum kane ke investigate laong ba kamdon kano ke jingle thok kaling jingle shukor lane ke jingle shiliang handai kadai ke jingele kai ka bakhoj hakaba kari Argentina kadon hiya ka hok banjob hakane ke jingele kai patkum jor uri free uklam le shiliang lane uklam le to handai upenya katkum ki role lane ki an ki balade ban bo be da ka FIFA kabanang perskem syuk ya kene karai lawan mi uway ni kiri fari ubala penyeso ya lade syaki FIFA nado usnam arajar katpra ubadahi uri fari nakari Egypt kakertang ju ni uri fari napo jongkari Egypt kadai Muhammad Adel une uri fari ula kranshai dakaba ulaong baka jingela kai habdeng ke Argentina persya ya kari Egypt hapo kecing penyat uri fari nakari Fran kata Fransos letesar kamdon kano kecing le to lane kecing le thok hapo kecing penyat une uri fari napo karifran nangta shosho une uri fari ula keren bat ula ong pa ye ke kol ka balatep da Mustafa Siko lakan selno nakadaw pa Marwan Atia ulayo ye kekejat bat ula patan ye Lisandro Martinez bat hadin balacek ye ke VAR la syam baka jingshisha kalong baka dei ke fall kat ba ye ke penalti ke bardiman da kari Egypt pan une uri fari ula ong baka dei ke jinga tengko ke normal kamdon kano ke full physical contact hakabe dei Julian Alvarez bat Muhammad Salah nakata kadau kane ke dei ke hok jong ke Argentina bakam dei ke fall lane kam dei ke penalti nangta ulapan bot shusho da ke bau ong baka jinga la kai hapdeng ke Argentina bat kari Egypt kamdon kano ke jingle to lane ke jingle thok katkum ka complain ka bala complain da kari Egypt habapai pat sha way ni kiri fari ubala senior bha bat ubala experience bha haka jing penya ya ka jingela kai football ka kerteng jung u kadai upier loki kolina unero uri fari jong ka FIFA ulami shakman halor kane ka kam ka jing keno tu jong ka Egypt ya uri fari kumjoro ya ka FIFA ulaong pat ula kren da ka bashai baka jingela kai hapdeng kari Egypt persya ya ka Argentina kam dei katkum ka jing keno la de ka complain jong kari Egypt hanre ka dei ka jingela kai ka bakhoj pat ka bahok ka jingela kai kamdon kano ka jingle to ka jingle thok ka jingle shiliang hapo ka jing penya jong uni uri free napo jong kari Fran te kumta halor kane ka jing pau rengkeu ka jing shisha halor ka jing keno to kulmar ka jing keno to klam nongrim
ke Egypt ya ke Argentina ke Egypt mentah kala sedang bating thot yo le se onระดับlut ke ne ke investigate la ne ke jing to ket u coach le ne ki ka tu kan engot kirang ya la kai chong ke Egypt kila ban Shaban ha ke FIFA halor ke ne ke jing kren kulmar bat ke jing kren klam nong rem jong ki kublai shibon ya pe ki basngap bat pe ya ke ne ke video ngin saya kan do bat ya shampat bat pi hakawe pat ko update kublai shibon